ki katu kan ki YouTube channel. Bad ki social media haki rensan social media haki WhatsApp ki pair ki bala ring video ngiu iba hadin balakut ke jing khwai competition ka don sa kwai pat ka bet ka het adu kata ta bat kata ke jing thong bani thong kali ha ka bala yo i ki bun tali ki kali ki bala bu hang tu hakner jong ka surok national highway tika ek bana kalyang jong i kum ka seng ni sngoban peram jur kalong ba hang tu ha ka tu ke jing ya khalai nusip hang tu ngiu i don ki bru jong ka sarkar ki ba dei no po ka police department ngimtip kibat ya kekerdan ayu ilak bandai ki langrut ni ilak bandai ki officer level le iba ki don on uniform ti on uniform pipat pidon mentah hak tu keban pensam slip pen puli kerteng slip hang tu hatu kani kamdai ke jing pelerani ya ka uniform jong police department ti i hak jing start jong ki bor jong ka district admission kamtam u superintendent of police jong west hasil bat ki weipat ki district ba ki dei ban pengor bat pej benia bhai ki bakum kini on uniform fi haban poi hang tu jeka ban sam slip ban ngaj 1 2 3 kum ta ter le se kini kamdi ka kam ka ba thamulah dari ka long kum ke jing insult ya ka uniform ha ba ki don hapok ke duty ke jongki